Ko office jang katana Thanjan na ni ke handloom weaving kabadan hasat wat jang ka Shnong Pyrnai kabadan Kumba Snem kala shujat Thaiñ nadu kitinum yeng kijing khangyet bakajaka ka along sanyum Khlem da Pynbha nadu bala play ka laban kedau baya kani ka jaka Thanjan kti lapli house Snem arja khat at UMLA ka Peninsula constituency uba preston tinsong ubalong ru usembut menteri rangba ka jalaba minta kajing pe kani ka jaka ka along ban IG hikai na ka benta kinong Shnong kani ka Thaiñ Henry Phosi ka along Pynban kum ka Khunswet khunrang li Khlem badan ba pedya ka habakran shiki ka tu ka ni kinong tho khubor kano hikai jang kani ka office ka kongrisha nongrom kalaya thu ba kani ka tanat ka ju IG hikai ki tu ki bawan ha kani ka jing Shah hikai kabalong Kumba Hendru banai pala ju benta shi phongot ha kwe ka batch ki jan be ki ju Thaiñ ki long kum ki jan rendia ki kamasa ki jan ko pat ki we de ka kongrisha nongrom kalaya thu ba minta ki dan tanglai ngot ki nong tre ha kani ka office kijing e ab kum ko office kamar kalong bah kapor bajur slap baro ko karung lot shapo kamra namar ki tunum yang kila pe ba jara thai banda di baslap tolong ka la haplut shapo ini te simjing e tang kata bana Ophis te ia bet man ka sni mo man ka por man ka no ia bet na benta mai mo la pha ka de wi ro tang siu long nan ba em ni ba de inside mo te la pha bit ila ud itu mo kani ka office kam dan ru ek babum di kum tagi hapan shulet tong hi hakajine jureb jongrang ba Shnong uba khongtem ya kani ka office ulala ba ki yet ki lapat ba ki jing care ki long ki bombyang kanu Snem ba phim yo ni bombyang ka de bas syong hane te no hado menta dan nakalian jo phila ju ai jing tho ni em ban benbyang ya ko wi te siu ngam intan ba mi bet na na din siu ba bet na te siu ngam intan wi padang yo demo takit iki na hadin bala wan pek le yene ka ying nama la slem yu ham wan siu ta bangala pek ki yit ki sat kita la jot lut dan kalian mga kumrang ba la de sarkar kala ban Pynbha ne ban pisna biang ki ki ying tu ngalian ki Shnong kat no ka jang kwa ka long ki jang mentoy pat kham tan ye ka pen sing ro la de sarkar ka la ban ai noมันแก่เป็นสิ่งขลังมาเป็นอิทุฮอกแล้วก็ยองก็ยกกาแล้วก็ยองกุมปอน